Ka shnong Mawrah Rangtma hapoh ka 12 shnong Laitkroh Community and Rural Development Block ka la nang sei shuh shuh ïa ka spah ba la ai ka mariang na ka bynta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki nongshong shnong na ka kam jngohkai pyrthei. Ha kine ki khyndiat snem, kane ka shnong ka la mih kyrteng kynsan hadien ba ka la lah ban shna ïa ka jingkieng ïaid kjat kaba jrong haduh 84 mitar ei ei na ka skhim 100 sngi ha u snem 2017. Kane ka jingkieng ka la khring ir ïa ki paidbah ban leit kai sha katei ka jaka kaba la ker da ki lum ki riat bad ka mariang ba jyrngam khamtam ban peit ïap bieit ha ka por ba shai bha ka suiñ bneng. Hynrei hadien katto katne snem mynta ka la mih sa kawei ka pung kaban kham palat ka jingitynnad ban ïa ka nan paralok ruh kaba la tei da ka tnat Soil and Water Conservation ka sorkar jylla kaba la ai kyrteng kum ka Mawrah Multipurpose Reservoir Project. Bad ka la ïoh ruh ïa ka khusnam na ka Economic Survey 2024-25 kum ka jingpynneh bad ïada ïa ka um bad ka mariang kaba paka tam. Ym tang kata, ki nongwan kai kin sa kynjik kynjak ruh da ka jingktik mynsiem ban poi sha katei ka jaka namar ba mynta sa kawei ka jingtei kaba kham pher ka la ïeng ha syndah ka pung Lawlihun ne ka Mawrah Lake. Kata ka dei ka restaurant ïit kaba la ker ba tap da ka ïit baroh ban ïohi shynna baroh sawdong khamtam ïa katei ka pung. Ha syndah katei ka jaka ka don ruh ki ïing basa ne cottage phra tylli kiba la shna ha ka dur pyllun ban ïoh sah miet ki nongwan kai. Ïa kane ka restaurant ïit la plie da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka 5 tarik u Jylliew 2026 bad shuwa ïa kane u la plie ruh ïa ka pung Lawlihun ne Mawrah Lake ha u snem 2024. Ha katei ka shnong ki don ruh bun kiwei pat ki jingbuh jingsat ka mariang kiba kham pher ban khring ïa ki nongwan kai kum ki maw ki kshaid bad kiwei. La ïoh ban ïakren ïa u Assistant Secretary ka Mawrah Rangtma Bah Rapbalang Dohling uba la ïathuh ba ka jingwanrah ka sorkar ïa katei ka project khamtam ka pung Mawrah bad kiwei pat kan ai ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong khamtam ha ka ïoh kam ïoh jam bad ka ïoh ka kot na kane ka kam jngohkai pyrthei. Ki nongshong shnong jong ka shnong Mawrah hi. Ha kaba nyngkong eh te ngi pynpaw hi ka jingsngewkmen bad ka jingsngewnguh ruh ka jong ka por ïa ka sorkar MDA kaba la ïalam da u Sir Conrad K Sangma. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong hadien ba ngi la ïoh ïa kane ka project ban pyntrei hapoh shnong jong ngi, te ka la long shisha ka jingmyntoi kaba bun bah. Namar kaba nyngkong hi ka dei kaba ngi ïoh ïa ka bylla ka sngi. Te bad ngi kyrmen ruh ba da ka jingdon jong kane ka project ha ka shnong ka jong ngi hadien ba ngi la dep pyntrei kan pynmih ruh ïa shibun bah ki jingmyntoi lyngba jong kane ka project. Kane ka dei kaba ki ong ka jaka pynlang um kaba la leh da ka Soil Department jong ka sorkar Meghalaya. Dam ka jaka pynlang um te kata la pyntrei hi da ka Soil Department lyngba ka Dorbar Shnong jong ka Mawrah Rangtma. Te ha kaba ïadei pat bad kine ki cottages kumba phi ïohi hangne hapoh hadien jong ngi, te ïa kane ki wan lyngba ka tnat jong ka tourism. Bad ha kaba ïadei bad ka jingpyntrei kaba bun hi la pyntrei la leh beit na ka liang jong ka office. Bad hadien ba la dep pyntrei pat ki la hand over sha ka Dorbar Shnong. Bad ïa ka maintenance ei kin leh beit da ka Dorbar Shnong. To ha kaba ïadei bad ka ïoh kam ka ïoh jam, ha kaba ïadei bad kumno ban pyntyllun ïa kine ki cottages. Te na ka liang jong ka executive hi jong ka Dorbar Shnong pyllun hi ki la ïoh ban ïashong pyrkhat. Te ha kaba ïadei bad ki kam ki jam long ka la don ka jingïoh pyrkhat ba ki kam hi kiba lah ban trei da ki nongshong shnong baroh ngin shim ti hi da ka shnong. Lait noh tang lada don ki kam kiba lehse na ka liang jong ki nongshong shnong kim pat lah ban kot ïa mynta. Bad kum ïa kita ngi hap ïa ka ban khot shipor da kiba nabar, ki lah ban dei ki para thaiñ ne ki para Khasi. Kata hi ban pyntyllun ïa kane ka cottages nangne shakhmat. Te na ka liang jong ka executive jong ka Dorbar Shnong hi ngin sa ïoh ban ïashong pyrkhat noh shen. Namar ba kumba long mynta ngi dang shu plie ïa kane ka cottages. Bad ka jing expect ka jong ngi kumno ban ai kam ai jam ïa ki nongshong shnong lyngba ka jingdon jong kine. La kumno kumno ha ka jingkheiñ ba malu mala ngi lah ban ai kam kumba 20 ne 20 tam ngut ki nongshong shnong. Hynrei ïa kata long ngin sa ïa pyrkhat kham bha, long ïa kaba mynta ngim pat lah ban ong. Tang kumta hi. Te khyndiat halor kane ka jingpyntylun ka jong ngi ïa kane ka jaka peit kai kaba ngi la don mynta. Te ïa kane ngi la sdang ban pyntyllun mynta la jan don kumba shi snem. Te kaei ka jingthmu jong ka dorbar shnong ban pyntyllun ïa kane ka jaka ka long ba ngin lum khyndiat khynsoit ïa ka fund katba ngi ïoh khnang ba ngin nang lah ban kham pynbha shuh ïa kane ka jaka. Te katkum ka jingïoh jingtip kaba kyllum ka jong ngi malu mala, ka jingwan jong ki tourist ha ka shi bnai kam duna ïa ka 1500 ngut. Te ki lah ruh ban tam ïa kata. Namar ngi don hangne hapoh shnong jong ngi ar tylli ki jaka peit kai kiba ka dorbar shnong ki la pyrshang ban lum ïa ka fund. Te kumba long mynta ïa kane ka jaka pat namar ba ka dang don ruh ha ka lynti jong ka jingpyntrei, te ki tourist kim pat da bun. Te ki tourist kiba ju wan ha kane ka jaka kim dei shuh tang ki local ki jong ngi, hynrei ki don ruh na kiwei pat ki jylla jong ka ri India, bad kumjuh ruh ki don ki tourist kiba na kylleng jong ki ri jong ka pyrthei kiba la wan ban ïuh kjat ha kane ka jaka. Te na ka liang jong ka shnong Mawrah hi, ngi khmih lynti bad ngi kyrmen ba nangne shakhmat bad da ka jinglah ka jong ngi ban plie noh mynta ïa ki cottages, ki tourist kin nang kiew, bad ngi khmih lynti ruh ba ka bit ka biang jong ka shnong hi kan nang roi shakhmat.